ju sngewlih mo. Nga shibit nga la kren ktien sor. Shibit. Ym lah kynmaw shuh ki ong kren ktien Marangbah. Ym sngewlih ïa mo. Sngewthuh lang mo. Mlien ra. Biang. Shnong nga kren ïa Bubha ngam kren ïa ktien Snow ta. Namar nga tharai phi la sngewthuh. Ïa ong ïa nga mut ïa ktien Marangbah ta mlien namar dei shnong la shatei ta. Mlien ra. Nga dei na Lyngkhoi. Nga dei u Sordar Madan Lyngkhoi dei Muphlang. Te nga dang shu mut. Namar balei nga mut noh, nga peit baroh kawei ka constituency kiba pher pher ki constituency. La ka weh da ka lama Khasi ïa baroh ki constituency baroh khoit. Te nga shu thuh nga ong hangno. Mat kam im kong shani ïa u Khasi ïa kawei ka party ne ïa kawei ka lama. Kong shani ka dei da ïa ka lama Khasi ji. Te ba dei la kata ka daw baroh shi katta nga thih syaid ha ka lama NPP. Ong thih ruh cha miet, kum bor ruh syaid te hur hur. Ka mut. Te nga kyndit bynriew hangta kan. Baroh khoit la kawei khoit lama Khasi nga thih syaid long o. Ym long re, hap ïeng noh. Ka mut. Ym lei sngewthuh mo, sngewthuh ang ktien Khasi. Mlien ra sngewthuh lut mlien ra. Te ha kata ka por nga khei noh. Nga ong kumno nga shu thih syaid hangno. Baroh khoit ka constituency, lada kano ka sorkar ka bha nga tharai. Ym la jop bun seat kata ka National Party. Hynrei la jop tang ar tyllu. Ar tyllu ruh pat bu shoh chuit bakla na tip kumno ne. Jop kai lai vote saw vote baroh mo tam. Te ka mut bakla. Ne tip ka dei kong shisha ruh ym tip. Namar ïa bu beit bu thiam dam da tip bha. Da rkhei makna. Ka dei kong rkhei sngewtynnat, ka dei kong rkhei ïa daw. Ban pynjop te. Mo. Te, ho, bad ïa phi ki para shnong para thaw kiba ïohsngew ïa kano ka tyngkhong nga pynsawa. Sngewbha. Kyndit bynriew liam kumba kyndit nga. Ïoh phi kup lang da katu kum bor syaid te ym long shuh ra. Baroh khoit ka constituency kiba pher pher la pynjop ïa ka lama Khasi. Bad kaba ïada ïa nga ïa phi ka dei ka lama Khasi ong. Ne phi shu mynta ha assembly na ïung dorbar thawaiñ. Buia buia kren ïa nga ïa phi na bynta Khasi. Ka dei ne ym dei ka lama Khasi ïa. Ka dei. Nga baroh nga sngew mynshuwa ïa kino ki longkmie kiba ïa machan. Namar haba ki longkmie ki rap hajan, ka kur ka jait ngi ai ïa ki longkmie. Hynrei ki khun ki ktu ruh ki dei ki longkmie. Bad ki shim ki longkmie ka jingkitkhlieh ïa ka la bynta ka lawei ki khun ki kti. Dei ne ym dei ne longkmie? Sngewsyaid namar ïa shynrang ïa shani ïa longkmie da. Namar dam em longkmie da. Da shong ha sor ba kynjah. Shepte da. Em longkmie shong ha khap ba syaid hur hur. Namar syaid ka mynsiem syaid lang ka doh baroh. Ka dei ne ym dei ne ka dei ong. Te. Kordor tam dei ka ong eh. Tang ta la mut ktien la jong mlien ra. Mut ong ka jingïeit, hi ong hi ong ka ong eh, to mlien ra biang ma. Namar kordor dei ka jingïeit. Haba ngi don ka jingïeit, lada shong ha khlaw ba ngi sngew ba shong ha paradise. Kumba ong ha paradise. Te, ha, nga sngew ba ngan ïathuh ha kano ka por. Namar nga dang dei makna briew ba dang shu wan thymmai, dang ar taïew ïa. Hynrei la bun bah ki meeting la poi. Hynrei ka lama ka bom te rphian mthun mthun. Syaid hur hur kat sha bullet. Wat ki khuslai paralok longkmie longkpa. Ka ong jop te ngin peit beit 13 tarik. Nga ym nud ban ong mynta ngin jop beit. Ne mynta ngi la jop. 13 tarik te ngi la thikna beit trai. Te hynrei phi dei ban ïatrei shitom, mut lang no, ym dei ban shu kyrmen ïa tong ïa kata pat. Lama bom te kat sha bullet rphian mthun mthun, syaid hur hur, dam kup jaiñ ruh biang. Kat sha bullet nga la bun meeting la poi. Namar kata, bad peit tang no ïa rong skien kan nung ïa em, kan hajar. 5000 ne 4000 vote hangno la ïam ha. Tang area Rangsikian, ym pat lum ïa ka meeting heh mo ki bu ïa ong. Te nga sngew ba ngan khot ngan wiar trei shitom ki bu ïa don hangno, khnang ba kata ka ong jop bad kan wanrah ïa kata ka jingsuk. Bad phi shu kiwei kiwei ki candidate ki tam 7000, 8000. Ri bro hangno Sohiong pyntam lang mynta kan. Namar hangno hapoh Sohiong ka lama kiwei kiwei kam pat jop, la duh MDC shiteng samoi, haduh MLA la lai term saw term, lai saw term bad mynta ka dei ba ka lama u Khasi ïa ban pynjop. Mynta ruh ngim dei hok ba ngin ailad ïa kata ka lama jong kiwei. Ngi dei ban trei shitom bad phi dei ban sngewthuh. Haba ngi eit ïa ka lama ngi long thik kumba ngi eit ïa ka ïung ka sem la jong. Haba ngi eit ïa ka lama ngi eit thik, nga long thik kumba ngi eit ïa ki khun ki kti. Ne kumno na? Dei ong la kmie. Nga ho, nga sngewdei bha ba ki kohnguh bha long kmie. Long kpa te namar ïeng sien sien nongkir, mo nga ruh nongkir. Ngam ong ruh tang ïa kiwei, nga ruh ka shu ho. Te nga sngew namar por i ong tang kyndit te shu kren biang ha kawei ka por mo. Namar ym long ra abar eh, la kren eh ym long ra. Shu kren biang. Te to ïa pyrta ïa daw khnang ba u Bah Pop step 13 tarik ïa pyrsu noh da ka sut bha. Chrek, kumno, paspong noh da u biang. Te namar kren pynshoh ruh la bun eh ki nang kren, hei dang bun ki rangbah sdang ym long ra nga shu shim tang ita. Shu ai eh, ai eh mo da ong ha bom khnang ba u Bah Pop un jop eh ba ta. Ta. Ong, ha ka bom. Ai eh na stai shilling ruh. Ai eh long kmie mo. Ha ka bom. Sa ai hor hor long kmie.